Naduh ka sngi ba jia ka jingpthei bom dynamite hapoh krem Dewiong, kaba ha Mynsngat ha ka thaiñ Thangsko, East Jaintia Hills District, kaba la jia mynta ha ka step jong ka 5 tarik u Rymphang, kat haduh mynta la lah ban sei haduh 27 tylli ki met ïap bad kiba mynsaw kiba dang shah sumar ki don khyndai ngut. Kane ka long ruh katkum ka jingïoh kaiphod ka ophis jong u Executive Director, State Disaster Management Authority of Meghalaya. Ïa ki 18 tylli ki met ïap la lah ban sei ha ka sngi kaba jia hi, kata ka 5 tarik Rymphang, bad ïa ki saw tylli la sei hynnin ka sngi, katba ki san ngut kiwei pat ki la khlad ha ki jaka ai jingsumar ha hospital. Kiba mynsaw kiba dang shah sumar ki dei kiba tip kyrteng kum u Raju Tamang Jamil Ahim, 36 snem ka rta, na Hailakandi, Assam. U Deb Malakar, 25 snem ka rta, uba na Assam, Lalit Magar, 40 snem ka rta, ba na Nepal, u Nor Bahadur, 35 snem, na Nepal, u Dawa Sherpa, u Korna Manuel, 46 snem, uba na Nepal, u Shanki Shella, 35 snem ka rta, uba na Khliehriat, bad u Ramesh Bosnan. Kat haduh mynta, na ka liang ka kynhun ki shipai pyllait im ba kynthup ki National Disaster Response Force, ka State Disaster Response Force, ki Special Rescue Team, ki dang bteng ïa ka kam ban wad shuh shuh ïa ki briew kiba dang sakut shapoh ki krem Dewiong.